khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Joint Action Committee ba kynthup ïa baroh kiba hapoh ka Sangriang area jong ka kur Ïawren, Ïawlar, Nongsangriang, West Khasi Hills, ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingleh jong ki rangbah kur jong ka jait Ïawren, Ïawlar halor ka jingbym lah ka jong ki ban ai ïa ka kaiphod jong ka jingmih haduh mynta kaba la kynjoh sha ki 20 snem. Ïa kane la pynpaw ruh da ki nongkitkam ka JAC haba kren ïa ki lad pathai khubor ïa kaba ki la ong ba naduh u snem 2002 haduh mynta ki la pynsah pynlyngngoh ïa ki longkmie jong ka jait Ïawren, Ïawlar jong ka Sangriang area ha kaba kim shym la ai shuh ïa ka kaiphod jingmih ïa ki jait jingmih na ka khyndew ha baroh kawei. Kumta kine ki longkmie jong ka jait Ïawren, Ïawlar jong ka Sangriang area ki la form ïa ka JAC ban ïakhun lane ban pan noh ïa ka detail report na ki rangbah jong ka kur ha kaba ïadei jong ka jingmih jong ka khyndew kaba da ki phew phew lak, hynrei haduh mynta kim shym la ai ïa ka kaiphod kaba shai. Kumta ka JAC ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur bad ka dawa ïa kitei ki rangbah ba ki dei ban ai ka jingkheiñ kaba bniah ha kaba ïadei bad ka pisa jong ka kur hi baroh kawei. La ïathuh ruh ba ha ka jingshisha halor katei ka bynta na ka liang jong ka JAC ka la dep ban ai por ruh ïa ki ban ai ka jingpynshai, hynrei haduh mynta kim shym la ai. Kumta na ka liang jong ka JAC ka la dep ruh ban leit buh ïa ka jingujor sha ki pulit. Wan hangne na ka bynta jong ka JAC Sangriang area ka jong ngi, ha kaba dei ka kur Ïawren Ïawlar Nongsangriang hi. Ngi wan hangne na ka bynta ïa kaba kine ki rangbah shongknor ki jong ngi, kiba dei ki nongïalam kur, naduh u snem 2002 haduh mynta ki la pynsah pynlyngngoh ïa ki longkmie jong ka jait Ïawren, Ïawlar jong ka Sangriang area, ha kaba kim shym la ai shuh ïa ka report jingmih ïa ki jait jingmih na ka khyndew hi baroh kawei. Kumta kine ki longkmie ki la sah ha ka jingbymdum. Bad kumta kine ki longkmie jong ka jait Ïawren Ïawlar jong ka Sangriang area ki la form ïa ka JAC ban ïaleh lane ban pan noh ïa ka detail report lyngba na kine ki rangbah jong ka kur ha kaba dei jong ka jingmih jong ka khyndew, lada ki phew phew lak. Te haduh mynta kim shym la ai ïa ka report kaba shai. Kumta ki la pynlong ruh ïa ka dorbar la arsien. Ha une u snem 2022 ruh la pynlong ïa ka dorbar, te hynrei namar ba kim shym la ai ïa ka report kaba shai, kumta ngi ka JAC ngi la pynwai noh ïa ka. Bad kumta ki la pynlong ruh sa ha kane ka 10 tarik jong une u bnai ba la dep. Bad kumta hadien ba la lum ïa ka dorbar, ki rangbah lane ki nongïalam jong kane ka kur kim shym la wan. Khamtam u secretary um shym la wan. Te namar kata ngi kum ka JAC ngi hap ban pynsangeh biang ïa kane ka dorbar namar ba u secretary bad ki nongïalam jong kane ka kur kim shym la wan ha kata ka dorbar.